Nga aingu uyau blei ya kabang alayo banwan biang shepi hagani kapor ya kabau blei ula aingi kum gani kapor banwan hagi screen ki jong pi menta ban sam shepi lang bag ktien ke jong blei ban nga pediang singa bahai piru iwe pe iwe yo pe ya gani ki video ban nga yu blei un kur khui pi iwe pe iwe pada kanu kanu ku benta ke jing im jong pi pin yo amat ke jing kur khu nau blei ban nga kwa ip ba pin sha skor ban singap ya gani ki jing kren ki jonga hadu ban dekut khnang ba phin yo amat ya ki jing kur khu ki ba krau ya ka ba blei kwa ban le ha ke jing im jong pi tinga kwa ban pule na ke khtin ke jong blei pila ban syam nau lokas lanong ka ba khatsan ka record ka ba be arpun riu bat ka ba arpun nyo ke khtin ka ba ong kumne lada unu unu ru uwan hanga berubom isi yala ukpa bat yala ke kemi bat yala ke tengah bat yala ki khun bat yala ki hanman hanbeu ru senrang bat kente umla ban long u senran jonga ujisu udang hikai bat udang maham ya ki senran jong u ha kata kepor bat uda ong ada unu unu uwan hanga berubom isi yala ukpa bat yala kemi bat yala ke tengah bat yala ki khun umlong u senran jonga kamut ba ujisu uhikaya ki senran jong u bat kini ke kentin ke ba ujisu uhikaya ki kalong ru yangi hakajing im jongi yaki briu ki budon hagani ka perthei te kamut ba ngimde ban isi ya ki kemi ki kpa ya ki khun ki khti ya ki hanman hanbeu jongi kane ujisu ukren ya kini ki parchi ba kamut ba ngimde ban benut yaki oj ngide ban hikai yaki ngide ban hikai yaki kat kum ke khtin ke jong blei lang ba ke khtin ke jong blei tang ba ngimde ban sa kut sa tang ha kata ke jing benut jongi ngide ban hikai yaki tang ba lada kim sengap kim sa skor kata ke jing hikai ke jongi ngin le kumnu pat namar ke kamram jongi ngide ban hikai bat ngide ban yelam iki lamba ke khtin ke jong blei lamba ke hukum ke jong blei kumnu ke khtin ke jong blei kong te lada kim sengap kim sha skor lada ki le persha ya kata ke khtin ke jong blei ba ya kata ke jing hikai ke jong pi te wat benut wat penbor kamde yangi ban penbor iki handai kat kum ke kamon ke jongki lada ki pediang ne kim pediang kasa haki te kejing ke kamram jongi kalong ba ni de ban hikai ki tang ba ngim de ban benut ngim de ban sakut sa tang ha kata ke jing benut nama ladang ni sakut sa tang ha kata ke jing benut ngimla ban tur syakmat ni telot bor ha ke jing im jongi ban tur syakmat ban syakri otrai tingim de ban sakun sa tang ha kata ke jing benut namar hagisngi ki bakhadu hagisngi bishar ngimla ban tan ya auto lene yaki khun lene yaki kemi yaki pa ki jongi ngimla ban tan ki ban le bat ngi namar kat kum ke jing le jongi uble un bishar ngi bat uble un ainong yangi kat kum ke jing le jongi ngimla ban tan ya kita ki ba it ki ba thon ki jongi ban lej bat ngi te kata ke de ka mon ke jong blei bat kata ke de ka nong ublei un ai hangi kat kum ke jing le ke jongi ladangi le hok ladangi le kat kum ke khtin ke jong u madalang ladangi le kat kum kata ka mon ke jong u un ai ngi ka nong
ala da ngim le ru un ai ngi kenong te kamde kamon ke jongi bangin yo bantan ya kita kiba iki bathoin ki jongi ban lej ban ngi handre kat kum kamon ke jong ble te ketaken ke ba u jisu u kren ke parchi ba lada phim isi ya kita mo kamut bangim de ban benut yaki ngimde ban benut iki kat bang dang im hagani ke perthei ngide ban hikai ki wat lada ki long ki khun ki khti ki jongi ki para ki jongi ngide ban hikai ki tangba lada kim sngap te ka sa haki te lada kim ngat bat kim sha skor kata ke jing kren bat ke jing hikai ke jong phi te wat penbor ki te hoj chisen penbor ngihap ban penbor tangba lada kim sengapat te ngin lek kumno te kalong kamon jongki sei kelenti kin lek sekelenti ke bakim ne sekelenti ke bakelut ne te kata kedai kamon ke jongki te ngimla ban penbor iki tangba ngim de ban benut yeki lada kim sengap no te ngim de ban benut namara dangi benut ngin sakut sak tang hata ke jing benut ke jongi ngim la ban tur syakmat ha ke jing im jongi ban syakri au ble te tang kata hi perlok bi ngakwa ban keren syapi te ble un kur khui pi we pe we ke bepe ya ke ni video ble sibon